channel dot pada kian sebahasa CNP pastor senegal program ko napa ilapoi perlok sagaliga series kabasan bat ka session kabaningkom ha kabani puli ni pusan bat ni ngap nu ayu bai pastor dan mengalam jemut ini jadi kitab Genesis kadan nom kapalai punyo pastor na subhawan karpa depi banyalam jemut ini pemang jile hacking session di badan ini banta Genesis lai punyo kadan nom nado berkat baningkom tem thì khinh điệp là đang trong một phần ba trong khi về bên đó nhiều puli cái cái nó là nhiều vì xem và đấy cái chỗ khana vào cho không bắt để khi khôn khi trong bắt các khana kan sa các bạn nghe cái gì cái cần sa ngap ayu cái khana cái làm bắt mình ngap mình pusan đó tay cái story mà chỉ một rồi như làm chỉ một rồi sub story to mentang ila epoi ni kalanong kawalai punyo tingi de supai ni khana kemudian hak ni kot ba te kami jrong ti ko mangile akitu ki session ki bladam to nyepet kawai din kawai khanang bakan yarap na kabanta jongi to nya sedang shwa na tu ka dekot ka baningkong mat ka baar aha itu i paragraf i baningkong mo i badan ha ni kot ba tangan pulih ti kentin kemaki dan hang ni Henry ujakom ula shongsa hakari ha kaba la shong so shnong ukpa jung u hakari kanan ken kani kalong kaji thu khana shaphang ujakom to tang hadu ong tu shawo te khatu ka banta jong du khot ka maning kong ujakob ushongsa hakari haka bala shong so shnong ukpa jong u ikan mau hak ki session ki bladab nadu kapor ka jong Abraham lu haba umi no dei na po haran uyalti ula poi krikanan Henry 4 sumna pni thu u bakatu ka dikari jong ka jingkular te kadon kutu kanem sniu ula hiar seri ijeb hadin ki jingjak mangila pet hak ki session ki khmat akrin jong mlairu ni bakon phai biang saka rikanan tadin tu lapin itu de waktu rikanan ka dikari ke bau blai ula kular ban ai haki pateng ki jong Abraham to kata kala syai ni tadin tu poi ka tu khana ka jong Isak ru ha ka juk rokom hi wan phai biang ne saka ni ka jaka ka bau Abraham usongsa timenta pat de hang ni ka khana ka jong Jacob hang ni ru ni ma kini kidang don hi hakanika ri kanan lakan the day sisa kataka ri ka ublay ukular ya ki pateng ki ban mi nau Abraham bakan de ka ri jong jingkular hendek kat hadu bam kat ba empat penyo kanti ya kani haki pateng ki jong u ni i ba kani ka jingong ni ki long ki so shnong termut kadang yang kan long so shnong empat dio ban kam kan tim ne Ilang nang so asnong ti ladangi yakut utang ta kan biang nambar ni yakren polat kata lesi kanu mindai rap ing ni komo ni ke so asnong ni ai ni ke so tho ba hadu kan klemat kampat long ka jongki ni ki pala kampai hot nama kilang ha ba ki we de ti di itu di khot ba ar itu bas dang mo bong kani kalong ka jing thu khana siphang jong jakom ti hang tu kan long nang ni syakmat pede ngin sai pet pede lakan kren em yau Jacob ni kan kren ya ki khun ki jong u lani ladan bu pada ki wei ki kentin yo bakani ki jing ong kani kalong ka jing tu khana siphang jong Jacob yo ka kren ni ki khana ki wei lai pe ya kil dong ji syakman siphang jong Jacob kemut hadu hni lapun kut ya katakan kalak ban kit jing but kum taru namar nang ni syakmat pede kan mi da kowe pada kerkom itu khana ngi wu Jacob ulong no kham hadin mat ki bon syakmat pada kilong ki khun ki jong u Jacob te dingia da kum tai mat kan yarap na kam ta jong ni mo tu nya point as tu ka thup ka babut ka bas dang ni ti kentin ki bong u Joseph haba ula khat nyosnem karta
ula juap ya ki kan hun lem bat ki hinmen jong u bat utaw khanna ula don bat ki khun chendrang ka bilha lemru bat ki khun chendrang ka silpa ki tanga ukpa jong u bat u Joseph ula wan yalap ya ka ktin bambha shapang jongki ha ukpa jong u tekani ka dehi ka benta jong ka khat ka baar mo te ka bangin habanya pet hang ni ka long u ei uni Joseph shwa kata kan num da bon mo yakran mo oi Joseph ni te banum ya jangai banum Islam u Joseph u dei khun ningkong jong u Jacob na ka Rachel tengah gitu tengah ban kong dum jong thukol mai okay em ni mong ka tengah baningkong ta baningkong dai khen da ka jing yo shong kurim ka jong u Jacob ka baningkong ka dikali a ka Rachel ka long hadin long hadin jong tu kijing tresh ta mujung news nem udang per mut mulai asong krim ya ka Rachel rai u laban u ai kali a hadin ka tu pade tang hadin hanyo sitio pade u ai ka Rachel tian ri u Jacob ha ban trei biang sanyur li kisnem teng ning i ba lapin itu ya uni khun ningkong na kan kijing dei pade jong Jacob bat ka Rachel Tihang ni to ka karta khat news nem ta kam da dan e yang i banyak keren ring sung thu ba kadai ka karta ka ba ulakhi samlah ni u Joseph ti ka basyu kodo hang ni bet kalong bet ba uni la udang long hona u badang khamrit na ka bai nu jor ti ki khon u ya le ap lang brot lang bat ki ti ka jing kodo ya kini ki hinmen ki jong u ki dei na kini ki marau ki shakri ki ba u laban u ai ha ka lia u ai ru ha ka Rachel bar ka jing kedo hung tu la kedo ni kong sha ya kanika bilha dai ki khun chatrang ka bilha ka dei ka shakri ka ba u laban u ai ya ka Rachel kad ba ka silpa ba dai ka dei ka shakri ka ba u laban u ai ya ka lia ti kini kinmen ki dan tang saungun naka bilha tidan udan bat unaptali naka silpa udan bat u asher kini dan saungut ngada bilha udan bat unaptali naka silpa ugat bat asher to kini kelong tang jing ping itu mo hendrai la dangi phai shi tikil nong ki basha khamat tangi syam kita tang na kanika lenong ko ar khandai ru ni lap mi tik bentai ki bam syad ki ba syak kham syakmat jok to ka lenong mo to hadin hang tu pade lapin itu ba itu berongut kilong ki tengah ukpa jong u ti umsim kedo tengah clear dan ni tengah terai jong u Jacob bikin mau nilai keren di week session ba ka jinglong tengah jong kini kadai namar ba kini ki khun ki jong laban ki belong ki tengah ki jong u Jacob ki ai la ki jong ki shakri ba nyok ki khun nak banta jong ki me to ka nakaliang jong Rachel kale kata hading kata ka bu saka lea ban ai ka laki jongki shakri ki jongki kum laki tengah hala ujong u kurim ujongki te kata tinggal ada bekeren ni me keren chu ni mo te ke ai ka ba phning na kani ka jing tu khana hang ni ka ban sapeteng sin ki ban babut kalong ba ka don kani ka jing ong ba uni u Joseph ha ka jing don dam ki ki khun chenrang ki hinmen ki jong u wanra ya ka khtin bambha shapang jongki hau khpa jong u khat ar jing khat na ri lo bon tu pen shai bagi tai jing ta de ni em ta kan hatong nyau ya kata ba de jing pen shoi mo kalau ha ka jing kren jong i jeli khasi jong i kumon si perlok ni don tu pogini khanna di sudan itai bing ong kelu pa ni thu pen shoi nga handrai hato kan dei mo ka jing pen shoi kata
ni kan dei ba uni ukhun u Joseph umburi ai kumba kilong satesha kalingkha ka kikren kala bonlong ba ukren chapang jong ka je kren ka jong ki ka jingle ka jong ki mon wa kila khamsan kila khamrang ba so kalong hoi thu makalong tinri la poi menta pade ha uni won ra ya kani khanang ni balabu jing tho khani yuthu i kumba kata ka khana ka ba u Joseph won ra kam dalong ka ba sungubha pade halo jong kata mat kapen mi kan long ha ka jing de sing system na kai ki bo yuthu uniu khon lam long no khon red timta pdeng jing ni kan mi ka jing kren hapin jung kpa bar kini ki khon he ti nakata ka jing dei kamut ilong no islut jong ka jing ibomis thu jing mut man sami kan malabu ni nakakhana bambha te hadu kanu kata ka bambha te ka sim stomi bagin sung thu mo ka jing lempat bar u jakob fo pinial te wai tu kerteng Israel ya u jakob hadin kata bade ngisiam ru ya khana ba u blehi ujer kerteng